Ya ke jela Meghalaya, bat ke Israel, bat ke Singapore, bat ke Weipat kiri ke berit, ke Kamrit ya ke jela Meghalaya. Balai ki kiu, balai ke per capita income ke jungki ke kiu, balai ke kai ke pateng ke klan, balai ke kamai ke kaji ke klan, balai ke don ke jing shongsuk, hendrai ke ni ke ri ke ji ke ai ke bangi. Jela Meghalaya amdai tambah kadai ke jela ke beduk tam haki tan satai lamingi ndai ke dai ke jela ke bekitram kadai ke jela ke bekitram ke jela ke kitram kinong shong snong kilanang hiar hak kamai kaji ka bau chief minister ula kalalong uwei na ki chief minister ki berus patam hak ri India baru la rung hak top jong ki shipongot ki chief minister ki berus pa hatongin sipikai Denmark kata tahu, ngingilek ban keren ya ke shisha ko kipaidbah. Kapa gini kiwei seng partai kiwan ban penbena shu paidbah ya kita ki political propaganda ki jongki. Ban syukur yu paidbah. Kacingile mentah kalau hapeng ke shisha bat kita ki political propaganda. Pi kumno ki persang. Oh kalong ke Kabangim laban mudur. Bagarukom melak election jiki wegi seng partai. Kamdai show ikan nongrim. Hendrai kedai baik tanya kita ki nongalam jaga voice of the people party. Yang bak Tony ngai kalami kubor. Bagi yang bu bak Tony. Udai weu nakit khot jong keseng UDP ki pohor ki bamenswa. Baru day ka jimi ju ka penpat ka penprai ka takabut. So bau ba atuni mat ushime takabut umat takawat tukuri tukura hang ni hapo nong tmai. So bala ban mat imat takawat ka takabut bakan pra tukuri tukura. Uni usamla udani ka jingkit kli. Ulinga upisa. Ula associate jadi lesi bakata ka seng partai. Kabangaru ngaladon. Balay ngamino nakata ka seng partai. Namar ngalai pandala don hapo kamdai kata ka seng rilum kabangi community kabandon ka jingkit kli nam taka jaj benriu bat nam taka ri ka be ka jing namar kata hapa ka don ka jing hem hapo ka mensim ban syakri hot ka jaj benriu bat ban leye yenom la ban shongsa haka bakum kata ka jaj kenhon la ni ka jaj seng hato ka pop yang ni usamla rang ba jingi ban mi no nak kata ka UDP bat banwan ban yaso ba ka voice of the people party kabadan ki nongrim ki baskem ubla don bat ni do bengi sengi ni ka party ban ya ringkat ban no yu senyang ujongu ban syakri rang ringkat ban ni ki nongalam jo ka voice of the people party ndon shu tang ban shu pen thami lakumba kata ka constituency kadai ka nongkenti jong ka seng UDP Kajimi joga voice of the people party nganong ipi. Ka ailat yeki konswet yeki beduk yeki riu kentai begini mi shikmat bani kitling korlem marngi ang baga sinshar ka khadar kamde ka nong kinti jong kita ki hespa kadai ka jong upat ba namar kata ko ki pat ba be ngide banong ki pat ba ki start ba ki sian lagi ni ki sngi ki pameta Habang nilai keleng-keleng ni pensyai ki pat bak kamtam sikitan nong kendong. Wat lesi kalak bandon kamban penkan mawat yang iha soru. Ya kani ke sinsyar pat bak. Ya ke jingade ke jungi kinong shong snong bat ke sinsyar ke kadar. Menta ma pi kinong shong snong hani po Rynjah. Pimla ban sulai du pat bak sikitana trikam jaga sarkar. Syaka PWD ban pan surat. Syaka PHE ban pan ombam omdi. Syaka NECL ban pan boarding electric. Siapa police department ban pan lap jingada pimla ban sulai du pat bak pinum don por hiru ban sulai du pat bak malaga por. Naga tarang idon ni kitor bar snong. Ni lom yo nong shong snong bon wan syaka dorbar bangine kren yaki kam jaga snong ka thau kumno ban wan ra ya ka roi ka par ka snong ka thau nang ta kumno ban wan ra ya ka shong sok shong sngan baran dal lum ya ka dorbar ni kren ni tai baraga pukut ngong tongin jit no de nong alam snong jit no rang ba snong secretary snong lani ki sodar snong snong kondong ki secretary snong ka committee snong Bakan dia kat rai ke jopat bak dah ke jinga manlang dah ke jinga rai lang la rai ban IT ban pin kubor hak kata ke komiti snong
Hagata ka komiti snong bagan yeng nakamenta jo pat jong snong ka tao bagan train nam tao nong song snong lapin ko bor ya ka komiti snong bag nga kwa ba pin snap ya ka ni ka jingpin ka mau baga komiti snong kamlong halor jo ka dorbar snong ka komiti snong kalau hapo jong ka dorbar snong habala jit rang ba snong habala jit nong kit kam snong kamut burang ba snong ula ban rai ya ka no ka kam marway urang ba snong umla bandi ka klau snong leni ka jaka snong klam da lum ba klam da tip lang di nong song snong ba ka dorbar kata ka dei ka demokrasi jo ukasi leni kata ka dei ka sinchar patba jongi ka jat menriu ndrei menta hato judon kup kata ngam tip kanu teligi snong hakari khasi ki badon dorbar snong manlau snem lani sisen lai snem haga por bangalong CM Ladon batok lagi komplain lagi nong song snong baga snong ka jigi ka klam lum dorbar so nyau snem ni la kwa bagi lum dorbar kim lum ni hap ai ka direction bagi de lum no ya ka dorbar snong na ka tadaw ki tlat ki snong ki tau jongi ko ki pat ba nganong epi la ki dorbar snong ki trai sisa kat kum ka ta san prakhat jo khasi ka ri ki ba e jongi kanum long kum ni ngenum sakni e ka kamai ka kaji haki no way la ki way pat ki jat penriu nang no ki yo la ki runghi namano ba alat yaki namar patakadaw ini ilong isan perkat ibang ako ban pret ban pasyat hagani ka por ka bamenta kaju kinong song snong jo nong tmai constituency kimla ban chulet hido pat ba sa tai support district council kimla ban chulet hido pat ba support assembly nakatadaw ki ji di MDC ki ji di ki MLA bakin lek nakam tau pat ba bakin syakri yau pat ba nakam ta santli kisnam nam ta santli kisnam te haba kut jonga santli kisnam uni usyakri uhaban wan so konra baniatu pat ba be pila syania yang bangan long u MDC jong pi nam ta gini ki santli kisnam pet hapok gini ki santli kisnam ngala persang ban lek yakini ki badai ka benta ka jonga kum MDC ha ka jingere ba ka district council pet mangau MLA ngala lek kat ni nakamenta ni ka constituency nam ta ka snong ka thau hak kat kum ka bha ka bangadi ban lek kum MLA balapun ko bor yang aku ki pat ba hendrai hakini gisni ha bangalet keleng kari asmo pangmet ban pet yala ka jong ka jat ben riu bangi im hapdeng ka jingrit mensim om dei bangi ting yu klajat ni ting yu orang basnong ni ting yu MDC ni ting yu MLA don gibang ai ba Ardent uni MLA jungi minta pi ubernem to bi wong lada job ni kandidat jonga pinter kong kumno kata kala ban long habangi im magari sinchar pat ba habayau to MLA la jit hido pat ba ngong lada pidang tinggi ki bakum kita ki jaj MLA kapni ba mapi ki pat ba pidang sate amrau haga jimut ka jiperkat ka jongpi lada de pat ba abasta nong are kono kum tamo habaya pir ki dang jit mangite nam ta santli kisnem bale piwan tuklar yanungan jit MDC yanungan jit MP kan mau ho mapiru setang lai snem pisa pi baklangin bread kata ka de ka upat ku ka voice of the people party ka kwa ben I ki pat ba ki jongi bakin long komta ndai bangin syurit mensim ndai bangin shooting namar bangin shooting ting bating la shim kabu yangi na kapor syakapor ki pat ba ki shusak knyot hakilang paro ka voice of the people party kami ban penkop bor yo pat ba ka voice of the people party kami ban penkop bor ka jat ben riu the voice of the people party ka khot ya ka jingitli jong na jat menriu bat sngotonat menta khat sabing ile shisha kata ka jingitli kalawandur kenriam upnar ubhoy war ulengam nongtrai mulyang kita gini ki subscribe ke bangi gini bentip kom ka jat menriu bada bangi let ni pinslor kom no bangi tek song ya ka jat menriu bangi dei banang nalo ka tin snong ka baki it bat ki su nyokor e bam deiru ban lek ran ban kren ya ka tin preng jong ka jat menriu balak ban tek song ini ongi khot ya ka jat menriu bakan wat ya ka khmat ka joblei namar kata ka de ka thmei kata ka de ka tenrai ka jongi kum ka jat menriu
Dahil nakataga daulat tip ng ikom ka jat meriu tip beriu tu play. Nado kinong sinsyar kisim kidoy kilingdo kipendam yang riah kaman ka jong play ko kipaidbah. Kata kadai ka voice of the people party. Ni kram seng ya kani ka party tang manila election. Ni seng ban tay pat ya ka jat meriu. Ni seng ban penklan pat ya ka jat meriu. Ngaladu kisni kisnam kikenta nagam ta ka jat meriu kata don gibong utu he tengah mulai ayu nam ta ka jat meriu. Kisay ya katu ka Rynjah ka baja arpos nem menshwa ban ong buniu deu briu besniu balai pim sairu ya ka video ka bangalet support jadu guda banai pet ya ka jingta juga jingti uranium ban ngalawan pai shene ngam ngan yeng ban persya ya ka jingti uranium balar ka sarkar kamut banti on my dead body kata kadai ka bangalet penpau bat tehang ta ba ka sarkar Meghalaya ka ban senge ya ka jingti uranium balai kem saya video kabang lay kun bandrung sipo sekretariat ban ngala syabat angtu ngala syabam angtu giat ban kun balai pim saya no di kiai ki bang le nam ta jat beriu kham ba jat beriu kan bishar la ka long emini bangin shania hauni ubreu la ka jat beriu ko ngem shania ngakloi ban e ya kan ka kam ngaklemi ya kan sakane ka kam bangan yo kerdan bangan yo buram bangan yo spa ko ki paidbah ngimi ban syak sitom nakam ta ka jat beriu. Ko kipaidbah bi namar kata ni da kwa ya phi ba pinlong kipaidbah ki basta ni muan tang ban penkesan ni ledi ni wan ban hikai ya phi ba pinang ban bishar wat yang ngiru ki bakren hagan ka por ka bamenta habanga pri bat banga wat ya ka jinya lenti jonga chat meriu ngasukwaru bani penpau ka por ka bamenta ya ka political history ka jingi kum ka chat meriu Hagini kis partly kisem ki baga jat meriu kala ya linti. Latip ikari khasi jante akum kari ki lai pos im kadar dolai. Kidan ki hima khasi. Kidan kis im ki dolai ki lingdo ki wahadada. Ki basin shar ya gani kari ka bait ka jing. Henry ku mangitip. Ki pareng kelwan man jok thma ya gani kari ka jingi. Ya kita ki hima khasi. Aku apin sengap hai kani kenang ba pin sengautu ya kata ka political history lani kata ka political development nadu kita ki spas nem gi beminchwa nadu ka por ba sin shars im hadu kani ka por ka bamenta hai rukom i belingkot ngan persang ban batai yepi ki paidbah ba ide jang bat on lagi parenggal job thmai ki hima khasi bari ka ri India kil sin sha bargai ka baja Bargai ka bajangi bagari India ka yeng banile persya iki doli ya ka British Empire barang em ni don ka man yoro ya ka jing lai lut kele ki kumju ki nongalam ki jingi syakini ki hima khasi ka jingi ki kala ya nam don ka man batai pnia ka por kanam sya bat ka sarkar bilat ka haban platno ya ka India bat kala pelaj lut ya kari India haus nem kat kandai spa saupunyo kini ki novelam jo kari India kilon ban kiu shikini ki hima khasi ban penbori kini ki sim khasi ki jingi bagi de ban soi kata ka instrument of accession kini ki sim khasi ki lahat ban soi kata ka instrument of accession ban ya sono bat kari India bat ki novelam jo kari India kila tau kila constitute ya kata ka constituent assembly lani ka dorbar ban sanduri ka constitution jong dari India nasngongi de ban aingu yo blay bade haka ba kum kata ka por u blay ula say we rangba o bangi ki rilum ka bumat mangi ki tribal ki ba shong haki jakar rilum ki ba hab apo ka jila Assam ni ton kam ya ka por ka ba kirpang bangin sinshar daledi yaledi namar ni pher na kiti ki ritor kabangilaban ong kita ki plainsman lani kita kar ki bangilaban ong mangia kan kapor ngie pher ka rukomim ngie pher ka culture ngie pher ka rukombam karyam ka baik ka tin ka klit ka rukom sinshar snong ka rukom bat kendo bat chak ngie pher na kata ka ngi don kam da ka an ka kerpang bangin sinshar daladil di hapo ka jela Assam hapren ka jing persya ka bajur ong isnoman aingo yo blay bagata ka constituent assembly
kalau pejang ya kata ke jasa jung liu rang ba la kentup ya ka 6 schedule lani ka kernit ka bahenriu ha ka constitution but dealing ba ka 6 schedule lani ka kernit ka bahenriu bala penkha ya ka district council ka kamram jung ka district council kalong kumno kalong ban pen scam ya kata ka jilong kerpang ban penne ban pensa ya kata ka jilong kerpang hakar kom ba kendo batch up hakar kom sinshar snong sinshar thau hakar kom im gaji ka kosher gaji kata ka dai ka kamram lani ka mandate jong ka 6 schedule lani ka kernit ka bahenriu Henry ayungi shem hagini ki arpo ki arsan snem ka jintrekam juga district council ngalalong CM Henry banai ngalai ilot banga ong snosi banga shong hagini ka shuki ban lap banga day ban ka shuki ka ba penpat ki snong ki thau ka ba muslia ki kam snong kam thau klam nongrim nomor kata ngi mi mentah ban lek ban penbha ban penjai ban trehok ya ka kam hang tai po district council kat kum ka bor bala penkop ya ka kimi sigi wei pat kinongalam naga jat benriu ka jingi kibam honshu bangin dang hapsa hapo ka asam kyong kala de ka por ngi bangin latno naga jela asam bangin yo no ela ka jong ka jela ka bapura a full fledged state naga takarau kilai peliu jimut kilai kren bade husnam khat khandai spa sampusau bagala stang ya ka hill state movement ka jingre ban like no na ka jela asam bangin yo no yala ka jong ka jela but kita lek kita ke ramba kelengari ban ya perta ya ka slogan no hill state no rest we want a full fledged state ni kwa ya ka jela ka bapura laring ngim yo nginom shamtat kala simpor ko kipaidbah kiba e junga haduk khat prasnem ban ya ki bangin yo yala ka jong ka jela khat prasnem Daya dok kesnem ka bakat kendai sepaan nyo puar baka sorkar India ka ayang iya ka jela ka bapura. Baron dengan yo iya ka jela ka bapura. Ngim sim la yo pat iya ka jingata ka banya dayangi naki an jong ka sorkar India. Nagata daw ki an jong ka sorkar India ngi ki troikam. Dai tangi guru komim dai tangi kolshor dai tangi jinglong trai iya ka kendau ka syap ki troikam. Bat ngan ong ifi apakah sorkar India ka ay hangi ka jela ka bapura kada besuru hakani ka kernit ka bahenriu ya kata ka para 12A bangi ong haga keten pareng ka paragraf ka bakat RA ki besu haga kernit ka bahenriu ban pintikna ba onam dan artli ki bor ki ba mari rengkat hakani ka jela ko ji ngangit pilya sutu ba ya kani ka ji batai ka ji banum dan artli ki bor ki ba mari rengkat hakani ka jela ko ji Bani tiap bala daga don ke jinge tengku hapring ki an juga sorkar jela but ki an juga district council ki an juga sorkar jela ki im but ki an juga district council ki yap kumju kumbaga don ka provision ka constitutional provision bala daga don ke jinge tengku hapring ki an juga sorkar India but ki an juga sorkar jela ki an juga sorkar jela ki yap but ki an juga sorkar India ki im mentangi don ye koi ka an kabak ton kamphan nanta jangi kabalalong ka jing terku yangi hadien bangi yo ela ka jong ka jela bakata ka dai ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972 ni don ni ka Land Transfer Act ka bangi khot lingkot lingba ka ni ka anyi di thit kendo wei ki bandai na ka ni ka jela ji kim de hok ban yo ban thit kendo ha ka ni ka jela ko ji ndek e ka ban jaya ka Land Transfer Act lada ka sorkar India ka wanra da ka wei ka land act kani kan yap bat ka an juga sorkar India kan im ko kipaidbah dena kata ka daw ka voice of the people party ka dawang ini khon ini ki bangin yo ye ki jingada naki an juga sorkar India bat kata ka dai lingba ka article 371 ka article ka balai spa anyo puai e jingi naga lai spa anyo puai ji jingi mizo ka protect kaya dai ka hok jingi naga bat ki mizo kumno kani ka an ka ong no act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas 371A administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas ownership and transfer of land and its resources
kata kadai ke 371 kaban pen scam ya jinglong try ke jingi kaban ala dekar yagi anjo ke sarkar India ban muslia ikini ki kam shnong kam thau ke jingi hendrai ayu kini ki parti gyang hana baka voice of the people party kata wa yak article 371 balara ka 371 kan 1 kan pentlot bor ki dor basnong atau ka ong kumta kata ka article 371 compare namar haki ke politics kari ban penbe ban pentame yo patba bangin yo ban sensar so kata ka politics ke jonggi kim sale ban top imim pet kim leran namhar balai haki ke politics kade ke kam ke bejaknya kade ke kam ke bejabo ongi banong tang ma bakla bu kentin keren du tiak nganong epi yo kipaidbah kismutu bakla penban ne ban top pet kade ke kam ram jurkiwe ki parti ko kipaidbah namar kata ni hap ban long kipaidbah ki basta don ki bang Ardent ladaya ke Kashmir kila penduk ya kata lai sepanyo way kumno bi community bakan aingi ngong pihak ban semutu ya ke geopolitics jong ke Kashmir bak India bak North East ke jungi kaya pair pihak ban semutu ya ke konteks bak kasyong hagaru komperkat jongi kinongalam langi donem ke jingi snow scam ban lech ke India ban ya ke ni ke hok ke jongi kata kadai ke mindset ke jongi leader Ndelar karu kom perkat jadi leader kalau ke betlot leyo senu pia bau tair umyo kum katang ngin nem yo dan lele ruem hato nyihun bakani ka ri ke jingi ka ba kita ki nongelam na ki kat kendai spa saupo ki nongelam na ki kat kendai spa sampo ki lele kum nu ban penek ban pensa da kita ki ang ke bekerpang kat ba mangi pai nong MP ngem la asyu ni syihun na bakani ka ri kan laj no na ke ketiga jingi ni syihun no baka kamai ke gaji kan laj no na ke ketiga jungi ni syihun no baka sensar ke khadar kan laj no na ke ketiga jungi larang ihun tengan om syukum no ndrengam ngai pibu naga onong ai no e kan nagalan yangi ngam ngai go mizo ai no e kan mizoram yangi tur ke Assam sa Nagaland syasiat tur ke Assam sa Mizoram syasiat tur sengi penyap sikti minsim belului kut stang gajinge keren namar kata katau ka judgment riu ka dei ong enough is enough labiang katul labiang wat pembisu labiang enough is enough min shwa ka dei ka por to phi ba fin take action now it's our time to take action min ta ka dei ka por ni ba ni shem ya kata ka benta ban le ai ka por jong phi ban shem action ngatrai kala dei tak ban kot amar ta ko kipaidbah bi kasyong happy pi perkat kumno ngahi nga perkat ban ya banga pendem as a self respect bha banga yap ta ga self respect ka bari man rung how way pa way utrashnong contain shenrang kani ka ri jongi ngin haban ban yap ban yadaya ka lem kumta kam dan jimut bani keren gi an gi bekerpang pe egri Israel la kepta wer ya kad gi nomshon kiri ayu ki pam hiat mai ke Israel ndai balai ke yeng rangba bani da ka minsi idri ka dom gi tit snam jogi kon Israel bat kan thai bat shinrang kala dei ka poringi menta banwan ra ke jingapat hapdeng gi kan thai bat shinrang Manong ka balik, senrang ka piang baik balik, kentay ka piang em, yan rai lang, bantay pat sa isin, ya ka jatbrew. Nga kwa pa ka minsim e jatbrew, kan rong ki kon samla kentay jingi, bakin e jala ka jong ka jatbrew. Ban ngi kum ki senrang ngin sngaw sarong, ban ya da ya piki kentay, ban e ya piki kentay. Nga ngong, nga yat na ka anbling, nga sensyari ka ying ka sem, nga e ya ka lok, nga lephaya ka pa ki kon ka jong ka, nga sensyari ka ying kubupa jong ka. Ngadon ke jingkit kli ngam kwa banong bangari usenrang ubatang man penap kun Ardent taru ngamla habibi kalok ngada pak kalok spoken taru don kam manam ngam ap habaka don kam ukun la jong ti denem dehine ka don ke jingle sting jugi rangba khasi hagaru kam perkat ka chat ka khong kiwei let satai pinyo kun let sani pinyo kun let sati pinyo kun baka de ka chat ka khong kiwei ni so sorong kumia kata dustur
Amarta ko kipaidbah ni haban penklan ni ke jat beri dah bangi penklan ni ke longi ki longsen ni hikai ke jat kata ka jingat lenti juga voice of the people party kumbadan ki baong ba Ardent the voice of the people party kalau job ya ke quarter final kila penisrim ya kani ke MP election kum ke quarter final dia lada bi job se ke semi final lada bi job ya kani ke election MDC kalau kumba pin job ya ke semi final wei ba pila job ya ke semi final pin rasuk ya ke final oh kalau ga jing penisrim ga jing penondur ka syong dia nila job ya ke quarter final bala dingila ban job se ke semi final Henry ladang ngim la pat ban job ya ke final ngina mla ban ra ya ke kop juga cingcap ngina job ya ke quarter final ngina ban job ya ke semi final ngina ban job ya ke final kenang bangin bat yau lakam juga sinsyar ka kadar hagan ya ke jelaga ju kipaidbah kila bot igini ki nongalam kat prasnem hadu bangin yo ya ke jela hato kipaidbah hagan ya ke por ke pemerintah kila ban syak ban ngitang laisnem sausnem ban syak sitom banting yo do skim kamen sim te ko abu praun sinsyar kabut te basubi u para marjan ka kti te ho para marjan ya job seno kan kamen sim ka ko ayu pra ban sinsyar kabut par ho prasnong basnubi sange ka snubi sange ka snui sange ka jingadei bayeng basem lara ka mensim kam donut ka kwa bu pra un sinsyar mdai ta ka mensim bat met bat mensim bat kti bat kejap ha upra hanta ngin sa sinsyar ngana ri ka ka jingi ko kipaidbah be kata ka de ka jing trang ka jingi oh la de deu priu bu jam ringi nga trang la yo kempang Ardent ubasniu Ardent mentah-mentah di ongsu Ardent basniu priu ngangol ngatip iladi bangandai po babriyo nakatadaw nga kamko abanlek akplim ladang akplim rungan jiet ban aggang may aktor marsini nga wala banyabler katahangan ika kajinga keren kajinga kana nga snungu yu blay bala kerkuya nga ngayo ay kamet kapat kabakoy kabakya hapring kajinga linti kibae ngayo ti asok sausan teliki meeting sisni ngapoi hin ngamju do thia do den akhim step ngalek keleng ngasmutunat banyo slok pan aimen sim ya gajat menri dan mak tangange syua bangan kabrip ki khmat bangan lek nagani ka perthai ngandai isisha baka jat menri ko jingi kala yatuli pat kala klan baka ri ko jingi kala ruspa bat kala singan kata kadai ka banga kwa banya kon doyak doin ko kipaidbah be ijam namar kata keren kal ba fikren you Ardent like satang ka jiap ka bala ban pensenge ya bala de don ki persang kum taharu kinumla ban peniap de mensim ke jawaba Ardent they can kill my flesh not my spirit kata kadai ka banga kwa ban penpau no one can stop me hagoi day ban yat ban pensyai ban pensutu ban yalam ya ke judgment riu Nrega ni kapor kam dei syuk kapor benira wat benira kuli benira suloi ke dei kapor ban penon kam daga jebing badiki an ki baklan dei namar katarangi don kam ban yo bat ya ke sinsyar ka khadar hakan digari ka ba e ka jing la syukwa ban pin kamau kalong tang ga jing pin kamau bangin ye snutu lang bangin ye pin kamau la mikiwe bangin ye pin kamau la mikiwe balai ni don kam ban snutu ka political party lani ka seng sign partai balai ka don kam namar marway ngimla ban le tawan hat district council marway ngimla ban le tawan hapo assembly kabaduna ngi don kam kan rewot kibidon ka jo ka jingmut ka jo ka jing perkat ka jo ka nongrim ka jo ka thong bagin let hapo district council ban thaw ki an nam ta jungi kabaduna ngi don kam lai puingut kibidon ka jo ka jingmut ka jo ka jing perkat ka jo ka nongrim ka jo ka thong bagin let hang ta po assembly ban thaw ki an nam ta jungi te ka party kam dei pi tang ka uniform ko madon ki baong don ki baong baka party ka dei tang ka uniform nagatagadaw ka siyang hubriw
Henry nang ni pin keliken ye kita ki kertong simet pilek marway simet da job pin election no pin tray bat no pin sayo ye ka jubab ken ka basai marway pimla ladala bantawan marway bat bantau perthai mangingi dan sangot ke melingim dan kamsu pi ban lek keleng kelengari ban pen krai ye ka parti labiang Henry ngidon kami ka number habang debate bon si na po assembly lakalongi ka ILP lakalongi ka article 371 lakalongi ka no ka mat ka pangyatay kamday banga kren sarong kampat don ka weru ka kep bangan rem haga debate kampat don ka weru ka kep bangan rem haga debate Henry nga rem haga jinge bon pai kata ka motion ka resolution ka rem haga jinge bon pai dan kita orang bau Ardent ura yang resolution haga beri bak article 372 withdraw no nama kata kala yap ki claim tip ayung ekran hapo ka house kay ka resolution kay kata ka resolution in principle ka bangikren kum ki emle baro ki bayishim benta habang ara ka resolution nagam ta ka article 371 dan weiru bonong ayam kani kalong ka don ka jima baro ki ong kalong ka basungu yahap hendri ngitang don kam ya ka por bangin ya tai badai halor kata kan nongrim habau chief minister ong haba baro ni menjur ya kani ka resolution jopi hendri ong dang don kam bangin ya tai bangin tir bangin perkat hadu nginde ya snu tulang balai pim alat bapin wengno ya kani withdraw no ya kani ka resolution ngindang ya keren kata kani ka principle ka bangang la wengno nga withdraw o kipaidbah hendri mentadon ki persang ban pensutu bakla ya upaidbah nomor kita ka daw o kipaidbah ka don kam ya ka number menuban lumban lang ya kita ki country wat shaneng ha district council life wing wat shaneng ha assembly bangin taw ki an kadai ka party nama kita ka party kadai bandon ni ki nongrin menta pila bana oh don uni samla na snong ji oh bala kani upabyang na dong sedong ngin jit na uni oh ngin pecho pi ka party oh ka party kan layu kadai tang ka uniform uyang na kanu seng ru biang hi uyang na ka NPP oh biang baik namar bu priu biang apa kunta gen ong gen mento iu pun ong buto konrad uladei u berus patam bangini knyum bangini dom yu lakum ong to nange kamai mapi ba konrad ngin pa siwi ban kersyan ni pi denem dei ka namar kata kata pi biang katno pi bha katno lada pimdan haka parti ka ba biang ngem kwa ban alat ye pi ka don ka jing ong ba wei u sopot open pot yang sang barok kawai pikmik lenti ba iwe so bha in lek pen bha ya ka sang so pot pikmik lenti ba iwe so bha in lek pen bha ya ka sang so pot habatang we so pot dua pen pot lut ya ka sang barok kawai entha di ni briu ba bha jingi ba in lek ka tai ka pot try in pen bha ya ka pot yo tang sekentar san la pot lang nomor kata-kata ko kipaidbah tolong ki start tolong ki sempang nairo than mo nairo than ikta ki bri ki wan ikam kabasno pelati UMLE umla aban penyo transformer umla aban penyo UMDC penyo nomor balai ngala keli hamolai menegani ngong hato kini kimdei ki kun ki bala penong kun kadu daga sorkar MDA daga seng NPP balai penong kun kadu oh kam juja pi ki por ki bemensua ba UMDC on kamla ban trekam ban UMLE ndrei lale don bor ka jingle don bor jongki kala nang pau shisnem mensua kali ka isi kala de ban kot Shisnam mensua kala day bandan ka election MDC Henry la penjalan banyo ban ala ikini bakin penikam penijam haki constituency ki bakin yakon kila ino nagwe ka constituency ki soto bam nong show ala shisnam kurku ka sarkar ban lay handong tumay ban penikam ban penijam banang mga kamla mga banyaw to Emily koki kipaidbah kanong tumay kan pinsisya haka arp sautrik la ka kam bit bani ka seorang kam nega kam sta ya ka seorang kam
company haka arpusau tarik lau kipaidbah non thamai ukam bi banya kipaidbah sorang kam ulak kentat rung haring larem hasorang kam lahapan ra tawal no namar kata kadau ngai hapi kipaidbah nangit kapor kelayat kat panang keren dan setelah deh tongin hak baik pat sikui ke jinglang sitai sepo nongra tiga ne kapor ke pemerintah ngiton kami pi kipaidbah pilong ke bor ke jingi klem pi kam don jimut yengi nor ngim dei bang yeng nam tak kam smet ke jingi kadai tak imlang ke salang kadai nam tak jat meri te to mentake ni kwa ban ong yakitu kibapek yengi hato pihun ban long tang kinong pekai ya kani ka thma ka bangi ngelarai persai ka bamsap persai ka jingduk persai ka jingle silang kmat persai ka jingle bor ne phiko abane don bentalang ha kani ka thma la ne phiko abane don bentalang ya rengkat bat ka voice of the people party nyenwan ra ka jingla ngala keren ni kani apo assembly balai bagi kit khot jong ki seng sang perthei ki basin shari ka jila meghalaya kilong kit khot ka district selection committee balai bagi ni orang rap ya kita gi beriu ke bekerjaan iki atau tang kita gi beriu ki bepentau pertai bagi kerjaan ya kita gi seng besencar ki beri hok meniok kami ajam the voice of the people party kan penduk ya gini gi jilek bor baro nomor kumbagalong pio alat ke kamai ke kaji lagalong ke kam kontrak lagalong ke kam sorkar lagalong ke no ke kam pio amdei bafidi hok meniok pio nomor pidon ke jingri ke bejan bagi ni gi seng san pertai ki beran ke jelang ni ko aban penduk ya ka bakum kata ni ko aban penduk the voice of the people party kan bo i district selection committee ki beran political ke MPSC kim dei bendan ki bri ki beran ke jingri bat ki seng san pertai em kita gi beriu ki beran ya kata integrity ki beriu ki beran ke principle ki beran le hok yala ka jong ka kamram kenapa uniu samlawat kam naladihi lauduk neuruspa usa asar nah nong kendong kan de ke jila ka ju ka ban pnio hu ya kata ka kam ka bu ni kon ula bandai kon ju gymnaster ne ula bandai kon ju pian ndre boleh bha la do tau kon ju pian upas bha kon ju gymnaster dan lenti ban sio kom tu tang namar bu dei kon ju gymnaster kata ka dei ka bangi ko ban wanra sai shi sen pat ha ka ni ka jila ka ba e ka ji bat ngin le ya ka e ka bangi dei ban le oh ki ong kumno kini ki nongalam jong kini ki party ani henala dadan kal ai balar ka syatang henriu penai bangin ailat igini kino perta surok bagin sensar lar kimi du tulap ngongim don kam hadu henriu penai tanglai penai kala biang ingi bangin penbam jadai gitu ke balalute ya kari ka ba e ka jui ko ki kipaidbah ba e jonga namar kita ka tau hagani ka por ka bamenta ngai were bi ya ini ya bat ka voice of the people party yang in wada ke khmat ke joblay yang in pindam yaladi hakamon ke joblay bada banga keren kumta kamut ka banga yalap ya kanu ka balang lani kanu ke kenho namar mentaru kilalekti sikitu ki jaga ki bopon ki bampat long kristan ki ong pimtip ke BPP ke de seng san pertai jeng ki kristan ani ni bom long kristan aso ko nyo anahi kilek sik bopon katolik yang pimtip ke BPP ke basyoni ki katolik dan we orang babo nga ho ken pi barden dan we lang kemi ngai kendo agni ke singi yang ngai si ngai tu barden nang boleh bo usu ni katolik ken bo pila ngat hakata let sik babun balang presbyterian nang ne kinang lam ju BPP te dem singo tanat pi ia ka balang presbyterian ngi ha bangi pet ia ka jat men riu ngem pet akan ka balang pidon ngem tip la pilalong ne pimlong kersan ngem kelipi pimut mangi kinong lam ju ka voice of the people party la ngi lap yu briu bamsau la ni ka briu ka bamsau ni surok ngin de kli sho ai pilalong kersan anta pidon ka balang ayu bi namar ka tangi pet yaki kum ka jat men riu kum ka dog ka snam ngimpet aku ke balang namar ni ia kata ke jingri ubri ubod play shimet namar shimet ni haban yeng hak akhir ke sni hak sni bishar ublay bishar ni kat kum ki jingle ke ji dei ta ublay udan ka bor ban bishar ban pinsan ban pinrem no ubri umla ngim ko ban muslai kata waksha yalam bakla to ki patba namar kita dak kila persang lut kilat kilenti
mo kilat kilenti ngai komba katu ke jingong mo kabangi ong ukhasi ong kumno habala jan ngam jilok lasno thu bam long shu kerup yu langyap ru snow banim kani kaladehi kapor bah kini kibla jan ngam kisdang ban kurup kulmar tambabun bayok kurup yu langyap imat kisno bakinim nriem arbufra upai baun slot yakini nagabor bahkan wan ka sarkar ka batmai ka sarkar jo upai ba kaban pet jo upai ba kaban rat ka bamsat kaban wanra ka shongsok shongsngan bat kaban teipat ya ka jatmri tegani ka por ka bamta na khot sno bhai pi baro to aling ini yang ringkat bat ni kinongalam jong the voice of the people party kamat kinyak mat blok menta sipang melele ya wan lang sini ni perta ya dau ni perta ernil ya ka sharp jong the party kito baro kiba kwa bener dan menta tur sini sajan wan kita kiba yang setai alilang sini wan kita kiba dan sini yang lang sini baro kiba dan kiba ya slow ke kecing pensawa ni tur lang sini ban pensawa isin kumbang la pensawa agni ka MP election ngin pensawa biang agni ka kinti ka mamata ya ka sharp ka jong party ya ka sharp ka jong party kita ki mana jonging la kimat instrument talang da ka bagi rakti sibet on nang ilai porta mangirung ini rakti lang haga por bangi porta ya ka sharp jong pra bangin ay ka jingjap ka badonbrom ya ka voice of the people party kani ka party kan let hangtai bak ka thong ban pen khoi ya ka kom trekam hapot district council don shibun ki kam bamsa pilai lingba kilat patai kubor mereka dengan ni ke kinti ke pemerintah. It's our time to take action. It's our time to take action. Kita kali ke don kam ko kipaidbah. Ini pertalang hang ni ke por ke pemerintah ke sharp ke jauh pra. Haupra, haupra, haupra. Saya sisin. Haupra, haupra, haupra. Kublai shibon, kublai untuk kuipi, kublai payung. Kublai shibon Ardent yang gitu percaya ke jompi. Kublai shibon yang pi baru kipaidbah baydan langhagan ke por mantah lesuk seging ke sem ke jompi. Kenmau hak arpu iterik banson hak syahab ke jong pra. Bahkan mau ika gerteng jong iba Vincent Tony Lingdo. Kublai shibon yang baru, kublai kerkui ngilang baru, banyak pilang baru. Kamiting Kalawai.